ka office jong block development officer ka jirang CNRD block lengba ka National Rural Livelihood Mission ha ka khatsan tarik unaibing 1000 arpuway kala lumlang ya baro ki kunhun SHG ki baha popo ka jirang CNRD block kabaya ka tega lempung latip kum ka SHG mela jong usnam 1000 arpuway ha ka ba baro ki kunhun SHG kilapoi banishim menta sya ka tega lempung ka bahe ha kate kalempung na kaliang ki SHG kila peni pai ba ki kam ki ba ki jutrei kum ki jaitier ka ba ki jusnahi bat ki jain ki ba bon jait ki ba juthain juwet hi dalade ki ba longru ki kam ki jam ki ba ki jutrei kum ki SHG ha ka jingem ka jongki ka ba man lakasngi ha kate ka singi lai don bani shimbanta bat ban ai man simlang do MLA ka jirang constituency ba sostenus satun kum kongsan bar harangkat ka deputy commissioner ka Ribhoi district ka kong RM kurba kum ka sembut kongsan bat kiwei de ki officer jong ki tenat ba pher ki balawan ban sakhilang ha kate ka singi kani ka singi ka ba yelum lahang ni ban yele comment mo na marba ni nimdan kaman batay than ya kata ki kam ki jam kila ya don lupa hapo ka self help group bat menta kila ya long kita ki VO bon na pi badanang ni ki de ki VOs bat ka to ka ni ki self help group members ki balaya wan ban ya shim menta ha ka ni kamela da de jin la ni don ya ka ni kamela ha araja khat khandai ka ni kamadan kala long ka la isong shit ba re bade ka ni ka por klam ni klam la ban pha wan le ne ban sha ban wan ki member jong baro khai self help group te ni kermen ba shen nim tip la no tang bangi kermen ba ngila ban light no na ka ni jinte jong jong de klam ban bangila ban yo kendu lang ban baro ki self help group member bat hangta ka long ka madan jong jing itu iwe ka madan bangila ban nang dan ban smooth ban appreciate ko mong pareng ban burang ya ki kam bangile we self help group namar manna ki self help group don hala ka jong kam kam trekam deka learning platform dan deka jaka bangi itu yo kendu kenika ke jingwan kum kene jaka ki yo kendu paralog group mom de ban stick tang ya ka group la jong ki de ban le keli le shong ha ki biak shong lang bat ki we bat ki self help group member ban so tho ki trekam ayu ki happen learn dan ban appreciate dan ban burom jong ki we kum tu ka janwai ba ya ram ne sarang la ka jong burom ya jong ki we katu ka de ka song ka ba ngin hap shim ya tu ba de re ngin shim ka ni ka idea jang ba de res bat ngin ra sha ki we pat ki mela ki jongi namar ba ka peni sisha kum balaong ibarat ni ba kan ni ka district jongi ka long district ruspa bat kham tam yo i matang singi hajirang te namar ba ngidan buan ba ki culture hang ne re ki jing wai ki jing shat ngi teng im jia i ngi ba long ba sa sholong ngim yo i ki ni jing shat ki ba podor ki badan ha ni ka Ribhoi district sa bat ngi kwa ba ban ban share kan ni ka rich culture la ne ka jing ruspa jong ka ni ka district jongi bat ki wairu bat ngat kermen ba mentang asngi la bon ki ba wan na ki wei pat ki jaka ki la yo i bat ki la kermen lang hang ni ngai ku blairu ya ki don hang ni lightly ki program ba ya lang bat ka ni ka self help group ka wei de ka health camp hang tai ngi ai ka vaccination ka wei pada ka de enrollment Aadhaar baling enroll ngi one right enrollment of Aadhaar namar ba kat kum ka jing batha ka sarkar kalong ba iwei nong shong haka ri ide bandan la ka jong ka Aadhaar ID namar ba kuma piatip hi babuan pia bank Roshan nang tapiyo scheme PMAY piyo ki nik pension scheme la dadon manu belarang ba po yen jong pi tingidan kam ban enroll ya la di bat hau ne u Aadhaar nak takadaw request ya pi baro ki bang pat don ya ka Aadhaar kan kin sngo bha ban de enroll na mata kasni ba pia don hang ne namar ba kalong ke ka ba kodor bha ban don yo ne Aadhaar dan mano bala bantu ya ka ID jong pi epic dangla Kani ka Aadhaar mla bantu nomor belai bang isim ya ke fingerprint dan armut ki breo ki badan kejuk fingerprint dan
kata kadai kejing start ke jong blay jong i bau bu nyedan nang ni la dan reo spa ni dan sihajar ngot ru handai kini ki fingerprint bangidan amat nangi mdan bal keju fingerprint nata kadau kene ka adhar kede ka way naki unique ID jongi ka ba ki link ya ki fingerprint jongi bat ka iris temut kini ki peluk mat jongi mo te sngo bha ban shim ya kane namar bagani kede ka ID ka jongpi bat kumjuru ngiran hang ne ya kitu ki bla adap khat trust nam chaneng ni enroll ya ki haka ban theput ban yo epikan de nak kadau ni hang ne ngiran lai teli extra item hang ne but kabakordor nak kini berkat but kita gilai teli bakordor hang ne kalau ba ngidan ru hang ne ki banks ngidan atli ki bank hang ne ke SBI but ke MRB mentangas ni ngin sanction loan ko ba siklor aku welang hakan ne kamadan mentangas ni te ai ko play gitu ki bawan naki bank bro ar teli ki bank ban represent hang ne but ban le kan pendap yang dikakam kenapa kini ki member jungi kin yo suk bat kinam dan kam ban wan syabang bandai hi dan lade syabang te nga ai ko play ru ya ki self group bla ai kini ki gifts mo nilai keren last time haki meeting ban ni amba ai ke balong unique jong kene ke jaka ban nga ki wala dai yong ikong mena ba ka gift ka berit ndrai kade nadu mensip mo kade kan jing ka ki ong ye ni si ong ye ka is a thought that count kade ka jing perkhat ka jong pi ka jing snow ka jong pi ka bakham koridor ban ya ka aka pan teng ai ko play gitu ki ye ki member barokai bala ai ni ka give ye ki jing shat ki ye ka tukar ram bayat mane ka bo nang ta du ki jing ruai ai ko play pi baro nang ta pederu ni ka koridor ka bangakwa ban oh ne ngan request deres ru ni kwa man la ka thriu here hajirang block bakindan at least iway a member jong a self help group each family has to be enrolled has to be a member in a self help group ka idea ka long ba kanu ka ba information ka bangi pha ka shampor bha ban poi she clear ye dan ban poi she sno handai ladang idon self help group member haman la ke ye gila ban pha ya ke ni link ba ga district ki block na ki block ki la pha ki BO namar ba sipo intun real spa safunyo kalalong kumba nyo hajar duna tangki members jong ki self-help groups. But Sanpu Pratli kita ki village organization. Ni kermen skam bangi nang lo ki programs, kum kini ki programs, kenang ban yo jumut banyo banyak amin sin. Di ngaterpa di pi paro ki self-help groups ki beper ki views ki beper ki bahap apo jong kanika jirang block ngidi bandon ya kamon ka jingkrang bat ka jingkwa kumno ban pen klein ya ki self help group kumno ban pen klein ya ki views ka benta ka bakraw ko ba mapipidan haka imlang ka salang haka yeng ka sam ko jongpi haka shnong ka thau nakamta kumno ba pila ban penlong ilade ki pala ban yeng hala ki jong ki kijat kita ki self employment ki don ki groups ki baklain ki don ki views ki baklain ki badon ya ki tiki idea ki badon ya ki jingmut bat ki batrai sitom ni ba kila shibun bale ki kam ki paper ba kila bale shibun ki kam nakamta ban sna ban than lani ban sna kan kuno kan lat kalenti nakabanta kumno ba kin long ka lat yo kayam yo kam yo jam ne ka lat kumno ba kila ban kentiu ya ka self group
lani ya ki groups ki prepare ki jongki lani ya ki views kumolong mene na ki nongkren na ki lang ki nongmi kmat na ki views ba kidon ni ke benta ke bakrau ke jongki na kemtang kamtam ha ke emlang ke salang bunsin mi kwa bani e ba ki groups ke prepare kidai ban long ka wei kidai ban don ya ka jietri lang hakino kino ki benta kamtam ha ka group ke jongki lada ba ki groups ka jingmut ka jing berkat naiwei member siwei pat kaya fair kamara ha ka no ka meet dan ka meet kran ka meeting banyo play jingmut kan sapindiko ya ka rukom trekam ka jongki api baro ki members jongki self help groups ki prepare fair ki VOs ki officers kidon hakmat na kebenta jongpi kano ka kam kababi kwa ban pan jingmut ki officers kilong ki balakloi but lada bam day na ka jing tristom ki officers tinga try lada bam day na jing tristom lingba ka NRM baro ki staff ki bedan mentalang tinga try minum rat dayo ya ki groups ki prepare lani ngirmam rat dayo ya kita kin reels pa sapunyotli ki self help group lani ki sanpupatli kita ki village organization but ngidai ban mi shekmat na kabenta kumlo be trelang ban shimjingmut lang na kabenta ban kintiu ya ka group ke jongpi bat kumju ban kintiu ha ka shnong thau ha ka imlang ka salang ka opportunity ka bama piyo kita ki lat ki lenti ki kabu ki bama piya ban shim lingba ka jing penyat lingba ka NRLM but kita ki loan ki bama piyo pide ban shim kabu na kaliang deputy commissioner ko malakran mana bangidon kam naman la katliying badai bandon ki member haka self help group lada baladon ki member naman la katliying haka self help group shibon ba ki jingmentoy kayeng kasam ke kejungpi kanyo ya kejing syai lingba kini ki groups ki prepare disi jungpi ngidon barubor asenda jungpi ngidon barubor batri lada pidon kam kano ka kam banya shim jingmut banya ai jingmut lai pidon kano ka kam kaba mapi pikwa banya kendu banya keren naga menta banya kentiu lang iwe pimdai ban leran dai ban wan shekmat naga menta kanu ke benta kamtam ban kentiu haka yeng gesem ka emlang ga salang bat kumju naga benta ka society ke jungi hi borok away bat kumju namta ka constituency bat kumju naga benta ka jela ka constituency ke jungi kadai ke konsensi ke paruspa haka culture kumba mangingilai tengi hapan yo puram markeliang sarong la kajong kumala pentau la kren lamai pang dai block project manager sarong la kajong indai gide ban buram ru ya kajong kiwei